Kembali ya ki parlok bejupet yang nika channel ke jonga ka bang ai ko tan kit moto vlog live ban ngaru nga so ban ong ipi ba hai kini ki benai mentang am simla yo pen mi video sio la dan kum ne kan si benai ai nomor ba kawiru haka jingbon kam ai ke jonga te ngam simla yo pen ki video ban pen mi haka ne ka channel ke jonga rum jo Henry kamen siam pat pada kam syastia nga bangan chu sab jarno pan banganum krani issue kamtam halor kane ka jingya shikmat jong kaseng kasi student union lani ka KSU banshna ya ki yang sa nakabenta ki kasi hangne po Max Wilton Estate kebetulan po Laban ban haka jisgo jonga so bangan ai jingero shikade ya kaseng KSU kabala shim ya kane ka senjam ben de dakakam ban shna yang hi nakabenta ki kasi kenang ba ki para kasi jongiru ki ba sa ing wai kaleng ki nyo jaka sa kombayo ki poi ki poiwer ki petwer ki renjau kumtu ki ban sa hang ne apo Max Sultan Estate bi shuna yung palong salam hangtai kumta ngaso ban ai jing ro ni kong ya kaseng ki isu ka bla shime kan ka sinjam barang ba kasinjam ke ba yu ijingai bat ke ba perkat jingai ba bat ke ba kamperu na ke ba jule kui pat ki sing bhalang lani wat na ki bosor karu ngampat ju sngo bakin shim ya kan kasinjam kumba shim kaseng ki isu kumni menta van ngasobon ongru ba om tang manga shimat handai nadu ki perlok perjor ki bahaya ngasam nang ta sholom seneng ru baya ikan tisingkian iru jan baro ki ai jingaro ya kaseng ki isu halor kane ka jingne ka jongka hang hakane ka jishna yang hapo Max Sultan Estate ban ai sa ai ki khasi ki jongi namar kumbang yu i ban ngi shem i kinong ye wat yang wai hapo sor sulong ki buan bhajan man lang kasngi ki riu pat ba ki wat yang wai empat kamtam ki samlapuri ki balik kelas le college lane ki ba 13 wan kata shin support sor sulong ki jubat jing wai batat ba sawajar sanajar shi banairu tangkat banyosa lani bash kamra ru hari larangi perkhat bhai kini ki jing wai hai kini ki singi ki bamta ki aram dor shibun wat ki jing wai ki ba tang shi kamra kamra ki bam biang setia ya ko bam diru hari ki puidor be arajar steng le hajar shi banai kumta lingba kani ka jing shinajong ki isu ni yakini ki yeng tendai ban aisa ya kat ki bakwa ki khasi kan kat ki bakwa khasi ban sai antai ka along ka jinggar khu shibuni akan ye ki samla khasi ki buan puli nasha than nong kandong ikum tumu ki bana jingai kum na ki than ki than pon ursula kum na ki than la rembai lum shnong na stay lane ki jaga ki bana jingai ki bana sepo lengam na stay bamla mo ban wan man la kasngi hari ki badan kam ban sa ing wai chine ti kira ayo jing mentoy be jikir khushibun kan ban nakalyang ka jong ngabat ki perlu jong ngaru ngiai khana bat ngia ong hiru ba lara dei baka ki esyuri kan ailat yang ngiru ngi kulo banyarap banya dunia lang kan banya senyang lang banya snayi yang kasih mo lara matari ngi kumne baru ho ngimdi ki baru spa ngimdi sejak baru spa plat dan ngi ditengki kumbang ong ma long ba ngi kum ki rupat ba ki ramadan ki middle class kumne ngi dan kanya jaka mensiam banya terilang ru bat kaseng ki isu la kabadi ba walangi dok ngi kerdu ila jong rude ngi long kloi ban yarap lang ban senyang lang ki isu la kabai dei ban shu senyang ya iprek shikilo arkilo mo kumtu la ne kitin shiban arban kitin kat bangi kot bor kan banya senyang lang la dei bengen mi ba tang shis pa ngodru banya senyang yu preng mar shikilo mar seteng kilo kamun kat no kalayo jing mentu shibun kari khasi jungi ban kan long ru ba kan long kata ka ILP ke baklan bor tam ngim den kam ban ong banya khun banya be da kabor lani banya mi suruk banya hala ban penlong ki klumar ki ban kin ki tim to dai kam bolong ki por ndam chua hari la ngi shim kan sinjam kom shim ki SU ban shu penshna yeng jaki pat khasi jungi hapo ki jaka ki ba biang kan kamun kat no kal along ka jingman to ye gitu ki samla puli buan puli sini nani gitu ki
brio kiba dari kiba wana sipo nong konong kiba wan tris ni sipo sor silong kat no kal along ka jingman to ye ki ai ban lara ki sa tang ki khasi sura kat no ka along ka jing sungu shingal nang ya kalit kawan bat ya ka emlang ka salang rukum ju lara super khat dai sin per khat ikan ngin super khat lara mata ya kanong men song baro lane ya kaneka madan riting baro khot lane ya kaneka pulu baro khot ang to kapulu lani ya ka them motor ka kongsan lara ya ka them motor baro khot on sa di khasi sura kat no kan long kata ka shnong ka ba itenat ka ba khot ba subah bat ka ba ilong shingan kalit kawan ru hagi permit ne nomor ba kat adu mantahi nginya hagi permit hagi ki jaka basa ki rakharde ki bolong slom har kamon ra sejak ka susngan dang hagi ki tayo bala adab ru nya syamba sya dung tari apo ki rangba apo or kaliar hantai nomor ka tukari ka tamba ba bun bagi bar jalaru itu nang taru motor ngila sakir kan hotel isu ki jingya snama tem motoru tang nomor ba ki sa plat kini ki bar jala ki khala jat ki ba bam dan setia ki kot slag babyang bam tip setia ru ki try shnong ten rai na eiru hari ki ba shuya kersum lang tu ki ba ki ba shuya kam nong shnong bit hang tu bat ka sorkaru iba ka shupun sedam ka shupun betai ka ya kapur kram da la setiaban te elakam ya kan ka jing buhai shnong jongki bar jala namara ha ka jing sno ka jongai dei uni u bar jala kan ulokum tu uskan jong ha kapur lior syata badan tu uskan jong dei syata ka jakhayaru kadon bat ya katangin saki ya ka jing sya penyuk sa ko motor penyuk sa ko mapulu sya bun ka jakaba buhay sinong uni ubar jalakan nani uskanyong ubang gaong bat sata ka jakyaru kadon pet ka jabolon kanika pulu ibro ko pet ka jabolon ka motor ibro ko ru nomor badan uskanyong bar utu uskanyong pederu dai ubara ijisni baharu kam ubara ijisni baharu kam ki jingpang ki babun rukam ya ki pat benriu ban kumjuru larangi sim ya kanika jingsi syakan ngini iba kum hakapuluru kakalalongon ban kakatamba hakabaidai banyadi banyakai ki drugs ki kiar kumju balarangi phai syakanika shingi phai shini sapo tamator udai kumju ngi iba kini ki videos bala adab kini ki banai bala adab ngi i bat ngi sakhi ba kitu ki bar jala ki ba hadu mensni mensyai ru pada ki dangya di drugs kumbi di kwai beri secret kumtu hi kapin sniu shika dai ka emlang salang ling ba kan ka jing buhai shnong polat jong ki bar jala ban ka wan ra ka jing sniu ya ka emlang ka salang ya ka shnong ka thau ya ki khun ki jonga ki jong phiru kumju ya ki hemman ki para ki jonga ki jong phiru kumju kumta ngidan kam ban ai jeng kersan ke bating ya kaseng ki isiu ha ka bai dei bat kane ka sinjam ko bam ta ban wat la dan kam ru bangin ya no senyang ru ngaso ban kentu ya phiki riu pat ba pe ya kan ka videos ko jonga bangin ya selang marshi pho art pho tingka lai pho so pho tingka san pho shi spa tingka ban ya senyang lang sha ka seng ki isiu bakan chnasno de kenja yang mau ki ba skam ban long sau san mala kanang ba gen yo ban pen he shnong shu ha ki jaka basa ki menderi lane ki barzala kanang ba ngen kin rum no ki jaka ne ki poi ya ka jaka ka badi ka trairi ka plyang ja ka jongi mangen kin rum no si sindon ya ki jaka ne ki poi ban bangin sa bang song shnong hino daladi bat bangin long trahi daladi ha khandau ka siap hapo ka ri ka jat brio jong la jong te parlok bi yet tang de ni kentin ki balingkon ini ijengkeran ibalingkon hakan dika videos ke jonga ka bamenta ka banga pini shapi kumnia asno ban ai ko blay ru ya pi bro khoj ki ba pe kan ka videos ke jonga ban ngasngo ru ban tentu ya pi ba pensia pleu jingmot lang bat nga hakan ka videos ke jonga halor kan ka phang da ka ba psu comments kan hakan ka comment section jong kan ka videos ke jonga ka bamta krang ba larang adon kenunu kijing baklaro ngala ban penbet bat ngan pan ma bru na phiru kumju ban lara psungu ya hap ru to pediang bat lara
Pisngu ba ngakran baklaro tok kantan nganum sngu ye da handai ngashukran ya kane kiki ibrkhot tang da kajung sngu bishimat kajung la jong hi man ngashupan pawru ya phi ya kijung sngu bishimat kijonga shapi ki reu pat ba iba pet ene ka videos kijonga te perlok bi ngan pen kuno artat en ka videos kijonga kumne ban nga ai kuble ya phi baru iba pet en ka videos kijonga te serakan mawru banya like ban share ban subscribe ru kumju ha kane ka videos kijonga tang dikini kintian kuble shibun ya phi parok